Ngai khublai phi baro kiba snap yakini surjing rai. Ngai ngo yo blai namar baula bela ingi kiba ngin ya rai ro ikateng ke jamu but mane dam ya u lengba ki surjing rai. Tekni ko por gamta ngi khot som phai phi baro banya mane banya ro lang bat ngi yau try nong bu nong thau jongi. Basa kato nanga sa tangkas na ujisu yang balaban na sa tangkas na ujisu. Dolong kawa basay lipar yanga o kawayom don bala sa tangkas na ujisu. Basat kato nanga sa tangkas na ujisu yang balaban na sa tangkas na ujisu. Ako dolong kawa basay lipar yanga o kawayom don bala sa tangkas na ujisu. O ako Cordor long kawa basay lipar yanga o kawayom don bala sa tangkas na ujisu. O sa tangkas na ujisu. Sa tangkas na ujisu. Oh, sa tangkas na ujisu. Oh, dan kaborakas na. Oh, milong ulay basat yang etra ngirong siya kerap jong me siya kajaka kentang jong me dakas nam jong me. Oh, kasnam ujisu. Oh, kasnam ujisu. Oh, kasnam ujisu. Kasat ko par yangan. Oh, kasnam ujisu. Oh, kasnam ujisu. Oh,
dan kabur hakasnam Jesu dan kabur hakasnam Jesu dan kabur hakasnam Jesu kasat kot par yang ngangu ya kasnam ngangu ya kasnam Jesu ngangu ya kasnam Jesu ngangu ya kasnam Jesu kasat kot par yang dan kabur hakasnam Jesu dan kabur hakasnam Jesu dan kabur hakasnam Jesu kasat kot par yang kasat kot par kasat kot par yang kasat kot par yang terang sakut par yang terang da shisha terang yang ya kasna oh hallelujah Jesu gijame Hongi trangyame Mesimba ko idon kamyame Mensimba ko ituan Hapreng jongi menta Pendap yang ida kabur imha po jonga mensimba kutuan hapreng jongi menta pendap yang ida kabur imha po jonga oh melong wa poli bom jurnya nong pentgen ban nong selang tu syong sabanga oh melong wa poli bom jurnya nong pentgen ban nong selang tu syong sabanga mensimba kutua oh mensimba ku hapdeng jongi hapdeng jongi menta pendap yang ira kabor imha ponjonga milong wa umbaim milong wa umbaim umpoli ubom jurnya
ngen bat nong sila tu shong saban nga oh melong wa umba i melong poliu bom jur nga nong pet ngen bat nong sila tu shong saban nga melong wa umba i melong wa umba i poliu bom jur nga poliu bom jur nga nong pet ngen bat nong sila tu shong saban nga oh melong melong wa umba im tran melong melong poli bom jurngal melong nong pentngen jangan hallelujah melong melong ublay bakra hallelujah melong unong sim spa jangan tran oben simba ko ngidan kam yame ngidan kam yame oh hallelujah trangi mani me ong ya ro ya me atrai ipadan burame ge kerteng ga jangme hagan ge klimat jangan ge sengi ngam tip kanungan na pedang jampi ki badan haye ngasem ya le si pidana ke kamrathia ke bapitia pidana pedang ge jing pang ge distom pidana pedang ge jing telot pidana pedang ge jing terkhong ge jing sliang ha ke mensim ge jampi kini ge jing roa ge bagi roa ga umen sim ko jong trai long ko umpok liu ulong ko ken ke beim ya si dana pedang jampi ne klima pidana pedang ge jing sliang ha ke jing im ge jing terkhong ha ke jing im ge jampi ken ma ba ki jangan ke pertai ki umpok liu kila man rengat no ki ai jangan ke pertai kila banam ajing hun yepi ki ai jangan ke pertai kila ban pen babe ke jim jampi kila ban kut no kila ban jot no re ko ke jong men sim jong play ki umpok liu ke jong kina merengat le leru ban kilong tam maka ko ke bala ban ajing hun ya ke jing im ke jampi uji su ke gospel yones ke nong ke penyo ong pi ki batengan ber ki basliang to wan hanga bandi ke la vidana pedang ke jing sliang ke jing tengan ke klimat la vidan kami men sim jong terang dan kami me ke klimat man penja ya ke jing sliang ke jing janga unwan ke nya ke jing jong pi man penja ke jing sliang ke jong pi pan om tang kata la vidana pedang ke jing singausi ha ke jing jong pi vidana pedang ke jing pang ke jing stom pi singausi na ka da bagi bahaya ngesem jong pi ki kime ki pa pi la si la yap no pi singausi pi ketang ke jing jong pi henrai umen sim jong tralong unong pentingan uji suong ke bahaya nga bangan lek no kena bangan ya ban pai pi yo nong pentingan ba yo nong yarap ya ke jim jong pi la pilong ki betulat pi singausi khot umen sim jong utrai bon pentingan ni ke jing im ke jong pi bon ai pi ke jing hun bon penja ke jing singausi ke jong pi bon yarap ya ke jing im ba ke jing tulat ke jong pi idan kami umen sim jong tra am na ke daw bangilong ki ba klan om na kedawang ngilong ki beri ke bajanai ngilong ki membiang ngilong ki batulot dan mak kedawang dan kami mensim jong utrai lala pi kenduk ya ke tama ke jim jong pi ke tama mensim kala bendeh ke yang ke sem kala bendeh ke jing simet jong pi kin mau pa men bau kinong aman ba kinong moab kimut panwan le tama yus im Josephat uji Josephat la shep ting en la wat ke kemat ke jong blai la pelong ke jing duai rangkat ke jim ndu jing barok ke we kat ba kinang duai kat ba kinang pek ki kemat jeki shok trai men sim jong blai wan ban hiar pedeng ke jing seng jengki bana ba men sim jong blai wan ban hiar utra ong ku im Josephat mim dan kam nyele ya ke ne ke tama rengangan nyele nam ta ke jim jong mi nam ta jong pi ke pai ro pim dan kam nyele ke ne ke tama ke ba pi kendo ak men sim ke jong pi men sim jong tra ku nyele na kham ta ke jim jong pi lala pi ai lat yu men sim jong trai lala pi ai lat yu ha ke jim jong pi lala pi sha yu bon pendap pun kubor ke jim jong pi
unwan ban yele na kham ta ka jim jong pi ban om tang ka ta umun sim jong tran ai bo rengai pi bingla ban im ka jing ban pen sngo bahai ble ban im ka jing ka ba kho ya khmat ka jong ble ka jim ka ba hok tada dan plan ji vi ongam la ban im ka jing ka ba kho ngam la ban pen sngo bahai ngam la ban im ka ba hok la vi khot imun sim jong tran la pi pan bor la pi ong trai pendap ngada mun sim jemi pen ku bor ngada mun sim ba kho jemi wan ku mun sim ma po jonga kunai bor pi ya ka pila ban mani ken yo ni ba kho jong Israel pila ban mani yo ble pila ban im ka jing ka ba hok ka ba kho akmat ka jong ble uni yo ble bangi mani ulong ba kho uman sim ba kho ulong ba kho ban pelai pi ro pelong ki briu ki ba kho ka ya kamat ka jong trai ban om tang ba ulong ku umpok liu ka bim om tang ba ulong kata ku umpok liu ku jurngat ku ka bim om tang ba ulong pentingan ulong ro ban yarap ipi ban ai bor fi ba pelong kin ki ba kho ken hakamat ka jong ble unong penim ngi mani ka jing khoi ka jong trai ni ka klimat ki angel ha beneng ki rawai ka jing khoi ya ka jing khoi ya ka jing khoi ki ong uba khoi long utrai om dan syuk kum ka jing khoi la pendap ya ka beneng ka jong u da ka jing khoi pada ka boram ka jong utrai ngi ro hang ningin mani ka jing khoi ka jong utrai ngi mani ka jing khoi ka jong utrai ni klimat ngi mani ka jing khoi jong me Jisu mi long tang ma me uba khoi Jisu try ba khoi long utrai ini mani lang ani klimat ya ka jing khoi ka jong utrai Long ba khoi me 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 long ba khoi trai o me long ba khoi me long ba khoi me long ba khoi trai o me long ba khoi me long ba khoi me long ba khoi me long ba khoi trai me sim ba khoi me long ba khoi me long ba khoi me long ba khoi me long ba khoi trai shisha trai me long ba khoi oh me long ba khoi me long ba khoi me long ba khoi trai ba khoi long utrai ba khoi long utrai blay ba krau bo buram dap ya protein me long ba khoi me long ba khoi me long ba khoi me long ba khoi trai me long ba khoi me long ba khoi me long ba khoi me
bakutrat tang mami oh Jesus melong bakut melong bakut melong bakutrat tang mami try melong bakut oh melong bakut melong melong bakut melong bakutrat bakut long utrat bakut long utrat belai bakrau belai bakrau bor buram dap ya pertai bakut long utrat bakut long utrat lay bakrau bor buram dap ya pertai oh lay bakut long utrat belai bakrau bor buram dap ya pertai oh hallelujah Jesus cái chính khôi cái dòng mình có trai cái phần đập ya cái phần anh mình lòng ngọc khôi nhưng mà nên nghe rồi mình trai ya anh ngồi em cái tên mình Jesus amen